the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest nights, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. When my life laid down, I surrendered now. I gave you everything. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. When my life laid down, I surrendered now. I gave you everything. Your goodness is running after me. And all my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Shillong där mellan bajane. Shillong där mi ai long u papa. Dagat men sim trong a baro. Ô ngan yai wai. Yaga jingwa trong thrai. Ô ngan yai rai. Yaga jingwa trong thrai. Ô ngan yai rai. Yaga jingwa trong thrai. Hallelujah, sengo yo tra ni ka por ni ka singi. Nga aingo yo Blei bangi yo ban shafi ni ka por bat nga pring singo bhai pi baro. Ha ka kerteng ka bathiang tam unang prim jong Jesus Christ. Bat nga aingo yo tra mala ka por bangi yo singo ka ktin jong Blei lang baw shikri jong u pastor P.R.DIENGDOH jong we pe we ko tra kan rat Jesus. Haba tra kan rat ka ktin jong mi kan kut no tra ngangit ki bri kin yo jingker khu be ko tra. Ha ka kerteng jong Jesus Christ nga Jowai. Amen but amen. To ni ka por ngan IT no shikri jong tra ban ker ka ktin jong Blei. Tangi aingu yo Blei bahagi ni gepor ngala biang ban. Banra ia gini ke jinghi kai biang na ke ketin ke jong Blei
Shafi baro ki balak banyo snow. Yagani ke program lengbagani ke channel ke bangi pelait manla ke Sunday. Ngaladep pelait le shibun teli ki jingkren. Ladangam bakla la kumba saupun riu teli. Kini ki video ya ki bangi la record but ya ki bangi la pelait shafi manla ke pon nadu ke sedang gani ke lockdown jong snam arajar arpo. But mentang ila poi show snam arajar arpo way. Hagaba ngilayat mentasya unu Januari ubang ila jankut artal. But day na kita kadaw nga kwa ngan panifi bahaw nu snam arajar arpo way haga jingsi siya uday snam hagaba nginyo ibo Blei utreda ga bor ga jango Blei un panik hatdu artat ya ga buram ga jango ga jingem ga jang ki babon ki brio but khamtam hagi brio ki banget but ki bashakri yo Blei. Nganut banong bala rafi sedang mentau benai Januari Syekmat daga jing Jowai finio ibo Blei un sedang ga jing tray ga batamai ga jango ha ga jing em ga jopi shimat but menta ga sngi nga kwa ngan pani fi na ga Bible ya ga wai ga jing kran ya ga banga kwa bakan long ga jing ga khu ya pi baro ga yo sngo ngam kwa ngan syukurani ga ktien ga jong Blei ban pendap rukom ngam kwa bangan kran ga ktien ga jong Blei ga banga sngo to nat ban kran ka limni ngam kwa ngan kran ga ktien ga jong Blei ka ba kaban Shillong tang ga jing kran henry ka banga kwa ban kran ya ga jing ka ga ktien ga jong Blei ban penipi ya ga nong rem na ga ktien ga jong Blei ki bi dai ba ga jing em ga ba mala ga sngi ki bi dai kum no fin le aba bi kan do ya jing but ka ga ba Blei don kam na ga jing em ga jingi ya ka bangin sngo tho ha ga jing dai bat ka jing shakri ga jingi yo try but minta ha ga ga jing kran ga janga ga kwa ngan penipi na ga Bible ya ka wai ga jing kran ka bangan ai kertang menda ga sngi ga jing kran janga Balei u Blei u Pynslem ya ga Jubab ha ga jing Jowai jangfi Balei u Blei u Pynslem ya ga Jubab kata ka dai ga jing kran ka banga don ban kran na ga ga jaka kat kum ga ktien ga jong Blei la da pin pule finio iba ka man ga jong Blei ka plan jong Blei ka jing kwa ka jong Blei ga dai ba Blei u kwa palat ban Jubab ya ga jing Jowai jong aba jangfi Henry Balei habangi Jowai ngimyo but Balei habangi Jowai ngiyo ipen ban bau Blei upen Pynslem palat yega jing Jowai but la de dili yega jing Jowai la Pynslem yega jing Jowai but ngakwa ngan penifi hot nganum la ngan penilot yega daw nama ngayo idon shibun ki daw haga Bible yega jing Jowai Balei bagi berigum yo jing Jubab but Balei bau Blei Pynslem yega Jubab but la da pi shong haga niga poban ngap yega niga jingi kai menda ga sngi la da pi klempat yo Jubab la da pi la Jowai la bon snam pi klem yo iga Jubab no try ngakwa finio niga jingi kai menda ga sngi namar ka niga bangan kran menda ga sngi ga dai ka badon kam shuai ga bangan ya chikman ngakwa ngan pule biang ifi naga gospel ka jong Matthias kalanang ka bahnyo naga khat ka bahnyo ka ba ong yini giktien to pante in sa ai fi to wat te Pynslem to tiet te an sa plevi na babaro ubawat uday ban sham but ubapan day ban ai but ubatiet day ban ple kataka de kentien ka bakran mday setiada gi apostle mday bakran de brio ka testament ga brim ya kataka ktien la kren da utrai jingi u Jesus Christ kabamut ba habangi pano Blei ai habangi wat no Blei ngi de ban sham but habangi pan habangi tiet u Blei ut mu bet ya ban ple Henry kaniga de banga kwa ngani kai biang ifi mena sngi Balei banga ba mapingi klem yo ye Jubab lane Balei la Pynslem ye Jubab kadaw ka dai bangan pin ifi na ni Bible ha ga ni lenong la pin puli ni brok away ngala jukren ge voice message jongaru bat nga kwa ngan kren kindiat ifi ha ga lenong ka banyo na khat ka banyo pi puli Blei kwa ngi bangin Jowai ban pan ba Blei de pintikina ba de ban Jubab Henry ka wai ganong rim ka bobo ang ne uwan ra siya pang ukpa bat ki khon but uwan ra ay gane ba ladangi ki khon ngi pan na ukpa ya ka ay bang ipan ngi debe banyo but uang hang ne kat no tam ukpa ba beneng un ay ki bahagi ta ki pan o kapamot ganong rim ka beningkong nga suay kum ki introduction na gani por balada ka day ba pinyo pudiyang ka Jubab piyap an sngaw to ba ba pi day ban long ki khon ki jaw Blei ki besisha
Namal ia ka jing Jowai hi ka plan jo Blei ka day ba un Jubab day ki khon try ki jo haba on ki khon jo Blei kamot ke bala khash ki hima ka jo Blei ke bala mat ka jing pnem ke bala sham ka jing khar sin but kini ke brio nda haba ki pan no Blei but yo Blei kim pelong yo utang kumu Blei andre ki pelong yo u pa u bahabeneng but day na ka ta daw nga khwa ba pin ti kina ba yala di la da pisngap ini ka jing hikai ba ngasuan ra khandiat ikini point ya ka bangam kwangan Pynslem megani balada ka day pi bapin pan bapin iwat bapin sham bat bapin tet bapin yo priang ke ega bapi pano Blei ka wai ka nong rem ka bo Jisu kran ang ne sa puli mapinag khat ka bakhandai ka basipao u Jisu ang lada ki khon ki pan u Blei na aibe hare ka wai ka mga sham pat nga kwapin ngap ai gani nga sham na gani ka Bible baki don ki brio ki pampat day satya ki khon jo Blei kim day satya tang ki Israel ni ki Jew ki bo Blei kamela de ki brio le jong heringa sham na ka Bible baton ki brio ki pa yo ya ka Jubab ki pam day ka jing si shaban yo but kataga de ka mga snautanat bangan ong biang sa sisien ki pam day ban yo andre ki yo lada kita ki bam day ban yo ega Jubab ki yo ega Jubab now new Blei kat no tam lada mapibat mga ni day ki brio ki jong Blei ni de ki khon jong Blei lada ngingim yo lada ngi la Pynslem ega jing Jowai nga khwa ba Pynslem to ka problem lada ega jing kam day ki jong Blei ka jing ka de ki jongi Badai na kata daw nga kwa ngani kaya fi mana ngi Balei u Blei u Pynslem ya ka Jubab ha ka jing day bat ka jing Jowai ka papi Jowai show Blei ka mga kwa ngan wan ra fi ka day nakaway ka bintangan pan EPR langut ki brio na ka Bible ki ba ka jing shisha kim day ki Jew kim day ki Israel kim day ki baday naw tiet jong David laban ong ki bam day satya ki ba Jisu kwa ya ka ban Jubab ning kong iki namaru Jisu wan man Jubab iki khon Israel nga kwa ngan ong fi na ka Bible POE ba Jisu u Jubab iki jing Jowai jong ki kakataga de ba pelingo ya nga ba ngayo iba ki brio ki pam day ban yo ki Jubab de ki yo nga khwa ngani ka popin snap hangan pude vina ka gospel ka jong Matthias tangini pulir ka gospel ka jong Matthias kum lupin le la na pi wan chu Jisu apdang jo ka jing la na pi wan chu Blei apdang jo ka jing dan kam la na pi wan chu Blei po ka jaka ka ba pi kendo pila wat nang ni nang tai pimyo pila persang lo nagi lat baro nagi brio la ni nagi jing la ni nagi jing persang jo pi fire ka kut lat let's see ka jing pang ka ban ni fi let's see ka jing dok ka le fi let's see ka jing yang sam ka jing ya kendo ki ba pi kendo nag ta ka kwa ba pin ngap bai ni ka jing kai khnang ba kandan ka lenti fi men nagi sngi ba pin yo iba ka Jubab ka jong Blei ka de ban wan ka jing ka jong fi tangini pule ban nga na ka Bible hagini ka gospel ka jong Matthias kalanong ka ba khatsan na ka khat ka ba arpa way terterangan puli hagini ka por hadu ka khat ka ba arpa fra ngap ngan puli shwa bat ngini pet khindiat iya gani ka brio ngakwa ngan syong kat tu kat ni por hagini ka lanong tangini puli na ka khat ka ba arpa way habau Jisu ula mino nang ta ula lek sigi pangge Tyrus bat kesidan Hakmiru ka kentaigan ang kanan kalawan nagita ki pangkala kerpadi uga da ang to isan ayang ago try ukonjo debit ka konjo nga ka kodit baka syangsoy Henry umshim Jubab akashikin tienru ki senran jong ute ki balayawana jan haba kilawana jan kila kerpadi ugi da ang to pelat no kana baka perta jam na din jengi udah itu orang te mshim la pa yang andre tanga kita ki langbrat ki bala jano na ka yeng Israel kan re bakalawan kalamani dami udang kutrai to yarap yanga henre ule to bulang ambet ban shime ki jingbam ki khon ban bread eka ki so kate gale to shisha kutrai wat ki so ki bam na ki tal ki balwet ki bahap na ka miet ki kenrat jonki on na kumtau Jisu le to ulang eka ko kentai ka bakraw ka jinget jongpa to kan long ya pa kumba papan kumba paman ka khon jongkati kalakia na do kataga por ngakwa ngini pet bahay ni ka jingja namarhaga Bible lana pipuli ka ktin ka jong Blei ngakwa igani pinda shy ka ay ka ba Jisu le hagani ka pertay Ndan ka wairu ka baule
kabam don jing mut lani kabam don jing ikai hangta baro kabau Jesu ule aga Bible lakalong kabangi ngim shampang hendrai uminsim jong Blei unpen pau bagi ega ba ule kadai ka batan ka jing mut ka ba jilio hapo jongka nakatakataw ka ni ka jingja kadai ka ba kham kadai ka jingjang ni kadai ka ba kham laban ong no kadai kaba palat ia kaban perkhat nganda pen ipi shadian shibet Pynslem to hendrai kani ka jingja kadai ka ba ai mensiam kata-katainga mensuang perkhat bagani ka jingja kadai ka ba penduk mensiam habangi wan show Blei namala da pipaya ka jaka ka ba piyo I ba bidana ka jaka ka ba ka ba jinjar pipaya ka jaka ka ba Pynslem to ba pimyo I ka Jubab ba pipaya ka jaka ka ba klumar jong ka jingem ngakwangan pen ifi baka ka ba Blei ule hagani ka Bible kadai ban hikai ngi yakata bangi don kamman sngoto baka niga jingjang ni kanya rap ya piba pin shai Balei bo Blei Pynslem mega jingduai la banong no Balei Pynslem mega Jubab Pi pulin ang niga Bible kong aga dekat ke bar puway kong u Jesu ulami no nang tau la leji ke pang ke tairas bagi sidan ka way ka kentay ka nong kanan kalawan lagi ta ke pang kalakarpadi uga da ong to isin nga ka khonjo debit ka khonjo nga ka kordit baka siyang sot nga kwa pinyo I baka niga brio ka ka nong kanan kanigam day ka khon Israel kaniga ka nong kanan kanigam day ngakwangan penifi nang ne bau Jesu shadian Jubab ang misimla pa nga ilang berat netang ilang berat ke belajano na kayeng Israel kabamot ba u Jesu aga jingwan chong uga maningkong hang ne uwan shua na kamatagi Jew umpat simuan na kamatagi wepat ke jai benrio uwan shua ke ban pendap ya ke plan ke chong Blei ya ke ban ai ke gospel ni ban kren si ke brio ke badai ke Jew But ngakwangan ang ipiya kani kapar kani ka kintay kani ka nong kanan kani ka kintay kani ka badan haga jaka ka ba haga jing puli Bible jong angalap ba kani ka kintay ka dan kani ka khon jong ka ba ka bor jing dum ka le ka kala pang kala khro kala pay ka tmir jong ka jing yap but kani ka kintay le si kala wat jing rap na ki babon ki brio but kala let ka lang kala wat na ki doktor na ki nong pet lagi nong kanya na ki nong kriam na ki babon le si hendai ka klem yo ika Jubab but khat du kawan wat yo Jesus Christ ngakwa pinyo men siam na kani ka brio pet bahang ni na pet ikum baka du jinggerman hendai pet bahaya ka rukom duai jong ni ka brio but pet bahabale u Jesu Pynslem naman na pipulin ang ni ka kintay na kawan kada duai kumaday ban duai kaduai kumbau Bartimeus uduai u Bartimeus uduai ruang ini kiktil ruang ko Jesu konjo debet to isen nga ki brio parabor ki bawan chu Jesu hagani ki par ki set ong ni kiktian ko Jesu konjo debet kabamat ba la na khot yo debet la na penan kami ni Jesu snow to iga jutang ngabudan Bat ngakwangan krali ka tabi yo ka slam ray kaya ka bang ngakwangan penifi nang ni ka day baka ni ka kintay haga jing shisha kamday ba niyo ay ka Jubab na mauwan ng kong nakamtagi Jew nakamtagi Israel Hendai habakawan show Jesu sngap ha habakawan show Jesu ka beningkong shua habaka kirpat ka ong tuyarap yang ka konjong ka kodit baka syong soy da pipuli na ka Bible ka ong sngap ha ka point ka beningkong ka bau Jesu le ang ni kadai uklem Jubab haka shikintinru kataga na ka bang akwangan ong ipi habau Jesu Jubab kabaningkong shua kapenduk jingkerman ni kini kentay kabaar kapenlengo yaki senran ki badana janjongo namar shua jongani ladapin puli shua jongani kat ki bawan show Jesu Jubab Ray yagani ka kentay habakawan ringkat bat ka jing pat donot ringkat bat ka jing long desperate ladang apenan kam na kaktin English kala klumar ka jing imjong ka imat ka dan khon tang kani ka way bat kalayo baka bor sot ka ban kini ka jing imjong ka nakataka daw kam dan lat kawan show Jesu
Ngiru la ngim dan lat ngiwan show Jisu. Nrenda ngiwan show Jisu. Jayu la kaniga jaya pi. But ngayon igani ka contain na kawan show Jisu. Kakirpat ba unpan kya ay kakun jong ka. U Jisu uklem ang sikintin ru. Nganut man ang upay da diyan. But uklem tre ban snap ay kaching duway jong ka. Uklem kran ru ya ka kaktiyan ka ban ay man sim. Nigano gano usnap bet jar. Hang ta nga kwa mapinyo jing shai, nakaniga jing hikay. Kan jayu, lada pituway, hababiyo ibo Blei snap bet jar Jubab. Compare the pidegi brio jok Blei begraaf kat no. Compare the pidegi bedang dang. Compare pitip kat no in the Bible. Karan gepor, habang ituway, Blei snap. Klem Jubab. But gan pen I kham gerpangiring kentay hagiri gepor habau Blei klem Jubab kale kumno ngakwa ganong ipi ladau Blei Jubab yege jing duwai jong pi ngakwa pinyo jing shai na kaniga brio kaniga kentay habau Blei klem Jubab fitip kale yu dapi puli lang niga Bible kong shim Jubab akashi kentian ru ka Bible kong ki senran ki let show Jisu ki ong ini kitian ki ong ko kenran lada mem Jubab su ong ikasi kitian ong ki let no nabaka pertajam na dian jengi fi ngan ay gini ke point mentai kesengi lada Blei Jubab udan ke plan halen dat kabaka jingmut beriu kam singal to ki senran ru kim singal to kani ke kentai ru kam singal to tangu Jisu singal to Takadaw nga kwa kanong ifiya gani gapor. Lada piklem pat yo Jubab. Lada la Pynslem mega Jubab. Wat let ki jingmat nga kwa pintip bau Blei usngaw to Balei Pynslem. Kapoin jong aga mga kwa kanong ifiya nakaliang jongi. Nakaliang jongpi. Lada Pynslem mega Jubab. Nga kwa mapintip gani gaway. Kani ka kintay kale gaway kakam ka basngaw tunat ang ne. Kalet sigisin ran jong Jisu. Kalet sigisin ran. Kapan ki igisin ran. Kakerpat igisin ran. Bakin let Jowai lem. Nakabenta jongka. Ban let kerpat lem au Jisu. Ngakwangan ay min siyamipi. Ladaw Blei Jubab igajing Jowai marway jongpi. Balay pimlet siya gibriyo gibalong. Kisin ran gibasisya gijong Jisu Christ. Let she brio give a yard but Blei. Let she brio give a tip she shy gitino Blei. Let she brio give a eat you Blei. Marway pimla. He don't come and you rap lem. Daki way you getting the wise of he. Blei quakum tie getting imjingy. Balada umpat Jubab uquai people pintip. Ula boru yaki brio jong uhaganiga pertay. Kibanang ban do I get bakum gaman go jong Blei. Katagaga point go banga quangan if he. Kaniga can take a let chigisun run. But gisun run ki young ban do I nakabenta jongka how Jesus grace. Dan gibriyo bilang jing sarong jing meng. Keduai marway begim tre setiai kaban pak duai lani ban wat jing irap ngakwa kanong ifi hot Blei kwa ban Jubab henry kadan kani ke rukam ru kani ke kentai ke le kawai ke kam ke badon kam habau Blei Jubab habau Jisu klem Jubab ka klem pet no henry ke let sigi senran bat ka ong igi senran kilet penduai lem na kabenta jonga yesai lem na kabenta jonga ngam pet nang ni ngakwa ba pinlet kerpat namar pidai mapi ba kham singal thu yu turai ngaling adai tang kanong way ngang adai tang kanong kanan ngam la setiapan penbori u klem Jubab usngap ngakwa kanong ifia gini gepor lada pim singal la duai marway wat igi briu gi besyakri si yu turai ong iki bakiru kini yesai lang aingu yu Blei bagi senranang ni gilet show Jisu bat ki ong ini kitian gila ya wana jan kile ya kerpat yu kidong to pelat no ekana baga pertajam na din jengi ngasngotonat bau Jisu Ukraine gi kitien gi be sngap handa bagi senran kile Jowai udang Pynslem gi jing Jubab ka Bible kong udah tu ulang te haki msim la pha yanga handai tang haki lang berat ke bala jano naga yeng Israel msim la pha hanga msim la pha yanga ong Jisu henry tang shigi lang berat jong ke yeng Israel mdai shafi ki nong kanan nakatagadaw ngala ong ipi ba menchua ngam junut ban puli gini galenong ngam junut keren ru ini galenong namar gede galenong ko ba penkelumar wat yang aro
Ray mentangan nuot bangan keren. Nama ngayo pleang habau Blei ukuran ni ketien teng ke penduk jinggerman. Pynslem mi ke Jowai udan ke plan lendet. Barang sepenuhnya P.R.DIENGDOH Balei bau Jisu Pynslem ye ke Jowai jong ni ke brio. Uang ke ketien ke penduk jinggerman. Uang msim lapa yang ray tang si ke lang berat ke bala jakno na ke yeng Israel. Tarai ke ega ban jaya ngabe de fi la da pi1 duai so Jisu ang ngaklem wan ban Jubab ega Jowai jong pi ngawan ban Jubab tai ega Jowai jong ke Jiu nga tarai pin paidien sendan no Blei pin tim sendan pin jingai sendan pin pet sendan bat pin da bu nuot sendan pin da pet sendan artat bat pin du sendan ega jingreku kanige ken tai wala da ka yo ke tien ningkong Jubab ka ba ar Jisu ukuran ke ketien ke bapenduk jingkerman ni ka henrai ke ni ke de ke bangakwangan ong fi pet bangan sepen ipi ya ke lenti ke bakrau tam rai tong ini ya ter pi pune nang ni ke kentai nda yo ke ketien ke bapenduk jingkerman ni ka fi tep ke ni ke kentai ke klempet no henrai ke lek kum ni ke ni ke kentai ke babu kong kan henrai kalawan kalamani dam yo u ke de ong ku try tu ya rap yang fi yo iyang ba habau Blei Jubab habau Jisu klem Jubab kalet sige brio jong Blei bat habau Pynslem ke Jowai ke yang biang khmat jong Jisu baru Jisu kuran ke ketien ke ba uang msim lapa yang retang gilang berat ke bala jakno na ke yeng Israel kala daya ka bakan pet no kala daya ka bakan pet yamram hendrai ke ni ke kentai ke klem le kumta katip ya kalenti ka baki jiu kim tip ka ba wat ki sunran ru kim sngo tho hendrai de tang ni ke kentai ke ba tip ya kalenti Blei ngakwangan keren ke ni ke Jowai ka ba jurong tam ma Jowai. Larangan keren fi kaniga rukom duai kaniga Jowai ke bah jurong tam kaniga rukom syakri Blei ke bah jurong tam bahabau Blei Jubab wat songs no si akendong habau Blei keren ke ketien ke bah penduk jingkerman wat lek dom wat lek bitar wat lek pet no wat lek kuslai wat lek perkhan henry kaniga jingle janiga kentai habau Jisu Jubab kawan penbana janjang o ke Bible kong kalamani dam yo Jisu Christ nganuat manong hadu mentagis ni Shibun ba ki kristal wat ki balanget yo Jisu ngi klempoi shagani ke kerdan jong ke jing sngal to bahaba ngi duai khmat jong Blei ngi kwa bo Blei Jubab ngi kwa bo Blei le ke kamba ke jing jingi ngi don jing pang ka bangi kendo shisha ngi kendo ke jing ka ba kendo jing shisha ngi don ke jaka ka ba don prang ke jaka ka ba shisha bat ngi tip ba de tangu Jisu bala ban Jubab henrai mentawang nga khlemwan na ka menta jong pi ngawan nam ta ki wai kanige ken thai ka le kom no bitem kanige ken thai kala mani dam yo try ya ka tang khwangan bat agani ke pa ngan keren na kini ke jingi keren ke jonga ngajus ngo bang ye ketaban keren ngajus ngolong shirham kini ngasoong pi mentang ala nuot ban keren na ngayo pleang kat bau Blei 4 pan pawing ngam nuot ban keren na ke Pynslem menjua mentang ala nuot pleang Blei fitip nem kwa ban su Jubab ke Jowai jingi kwa ban su ong try ai nga ketabun su ai bet ban su duai hau Blei malu malamu Blei su ai Blei kwa kini ukuran iku mo penduk jingkerman Pynslem ke Jowai balai bitip ukwa ban yo na kini ke kentai ke wai ke jing yo ban kata ke dei bakan nang ban sngo tho yo bo de Blei bana bakawan su Jisu ngasno tenat palat ke Bible ke angka klempet nrei kala mani yo fi hadu mentagis ni dan sibon ba ke beri ke bakwa ai no try nrei ke bam sngo tho ban ai ti lot la ke jong ke jing ban mani shisha yo try Blei kwa yang aba ye fi bangin pet ye ke jing ne kwa bangin yo ke jing crowd Blei Blei kwa yang bangin yo ke jing dan kam jing kwa bangin yo ye ke jing long Blei jong but dai na ka daw ba kani kan take a one to Jisu people na kani ka Bible ngara sngot na palat kani ka jingle jongka nganut ban ong kani ka laktik ka do to Jisu dai na mabaw don plan Pynslem na mabaw don ka jing tmu pi Ukraine ni ka tin ka pendo jingreman ra kani kan take a money dam fitim nem ha ka Bible la na pi yo ki brio ki banang ban mani you try ha ka por ka ba ki don ha ka jing ka ba jur la na pi yo
na ka Bible Gibril ki banang ban money you play ka por ka bam day ban money fini kita Gibril ki de crowd tam ha ka hima ka jong Blei ngan chu ai nu sai fi sa pule ma fi na ka gospel ka jong Yohanes nang ka bakhat way lesi sa pule hima fi bahadian bau Lazarus ula yap na la pi puli u yo pang bagi pa khat yu Jesus ka lanang ka bakhat wen du khat ka bening kong pilap ba ha ka ni ka gospel jong Yohanes u Lazarus u yo pang ka ni ka yeng ka bu Jesus iet palat andre da pi puli na ka Bible u khlem wan fi u Pynslem ka Jubab hang nero u khlem tre wan u Pynslem ka Jubab u khlem wan ka por bau pang u khlem wan ka por bu sitom jur u khlem wan hadian bu dukut men sem u khlem wan habala tap yo u wan la South New Lazarus ke jing tap fi udan ke plan haba Pynslem ke jing Jowai bat nda haba Pynslem ukwa ya ke wai na ke yeng jongki ke jing yap kam dan jing mot yo Jesus Christ ula ban pun mi pat ke problem kam dan jing yo Jesus ula ban solve ke problem and ke problem ke ke jongi namar bau Blei haba Pynslem wat na ke jing em jongi fitim no khat ke Martha hadin buan South ni ba Lazarus ula tap yo uwan ke Martha ke yeng jot ke let mare shu and ke khlem nangi ni galenti hadian la fakhat ia ke Mary bat haba ke Mary ke wan la pipuli na ke Bible tangan puli na ke khat ke lanang ke bakhat way sa puli na du khat bar pu pranre ngan puli mangana ke khat ke balai pu ar gong ka Mary nda kala paisha ke bau Jesus la dan bat kala yo u kala dem ngana ki jat jong u ke da ong ku try la da me danang ni para jonga unam dalayap kata deka ka jing Jowai ka bahajrong tam ka bahalor tam ka badai tam ka badon kam tam yangi kum Gibril jong Blei habangi wan jo Jesus hapdeng jong jing don kam gujingi ngayo ang ini singi bangi hikai shiboni ki rukam Jowai ngakwa finio nang ni Balei Blei Pynslem ke jing Jowai namaru Blei kwa Gibril bakin ito yo bo de Blei wada pedeng jong jing what haba yap you Lazarus what haba la dulut what haba ka jingmut jong Mary kampai pangsho what haba ka jing perkhat jong ka kala klumar lut sha eu don haba ngi pakhat apreng ka jing Balei khlem wan adu ba unda yap Balei khlem poi but Balei wan pat menta ka sngin la tap kam sngal tho ndrei tangawai ka tip ba Jesus udai Blei bat katip bahabang awan show nga day ban money you kata ka bang ayo bagi babon bagi Gibril ngi Jowai show Blei ngi wan ngi yam ngi lenyar ngi pan ngi jinan kam chingi teng ngi bitar wat yo Blei bo Jubab teng ngi kren khor wat Gibril jong Blei habo Blei Jubab nga khwangan ngi fi ka jing menta ka sngi ka day bagi babon bagi Gibril kim sngo to bo Blei kwa ay Balei Pynslem day bangim nang ya ka bangin ito yo bo de Blei bar habangi wan jan jong Blei udawai ngi gajing mane gabashisha ngayo ikini arngot Gibril ngayo ikini ki kentay arngot ngayo ide ki kentay gibasngot ho ikini ka Mary gasngot ho ndaka wan ringkat ba gajing kia jong gajing mon ringkat ba gajing kia jong gadonot ringkat ba gajing bam sngot ho sho handrai ndahaba ka wan hi hakmat jong try gasngot ho ban mane ban u Jesus uyam pite bale uyam mdai uyam ba umla setiaban permi pat yo Lazarus uyam namaru syam ya ka wai ka banget napdeng jengki hajar ki ju kaba itu yo ubo de kun jong Blei bat kaba nang ban mani u hapdeng jong ka por kaba katakan gede ka bau Blei kwa Balei Pynslem wat iga jing mani na Gibril wat Gibril ki banang ban itu yo ubo de Blei fi hang ne gene ganong kanan da kawan jo Jesus pipule ka shuan nakawan ka kerpat bait baun pen kia ya ka kun jongka reu Jesus ngap Balei ka ba wat ka dei wat ini Gibril bagade ban mani u nga Jowai na ta jong film da gisni la do Blei Pynslem Balei pimong try nganom pet ndrei try nganom knyum nganom yam nganom du jingermen try kat bamanang ngap try ngan wan jan jame ngan dem ngan mani dem me daga donut baro ngan mani me try wat la ka pertai ka kren ben try ngan mani me wat la ka pertai ka kren sniu nga wat la ki ake saudang jong ngam ngau thu shu ngam la shu hanrengan mani kene ka kentai kene ka nong kanan haba ka wan shu Jesus ukren ka tien ka bekhor uang ika msim la pha angan ritang gelang brot ki bala jano na ge yeng Israel kene ka kentai ka klem ka klem dom kene ka kentai ka mani dem yo try agene ka jing hikai
kan kerkhu yafi medagisngi. Balei Blei Pynslem jing Jowai jongfi. Ukwa yafi bapinang ban itu bahayo Jisu baude Blei. Ukwa bapin itu you try baude utau balak ban le ban Jubab bat lada Pynslem usngau to yafi unum jindu yafi handrai udon ke ega bau kwa bat ka bau kwa ning kong kadai ka dot not ka ba money you try daga dot not baro ka tanga dai ka bang kwa nganong yafi money you try haba pi pai ga jaka ka papi kemen ba pi sokro money you try haba pi don ga jaka ka ba eru ka taken ke dai ka jing shakri play ga shisha. Bat kini ke kentai wala da kedai ke nong wei wala da kedai ke nong kanan kala nang ke lenti ban wan show Jesus Christ kala money dam you bat marsen money you upet ke ongkum ni kala money dam you kala ongku try tu yarap ya nga fio I hang ne Jesus you I ke jinglong jongka ukuran da ke tien ke bekor hang no ro pimpat julap aga Bible bau Jesus un kren khor kat ya kini ke kentai ngas ngau kumau shimdo mau banu kawang ikan naga shadam siat do knam naga donut jongka namar ka don naga jaga be minta kala manin reu Jisu dang ong ni kitien sngap wang ni henrei u Jisu ule to ulang mbet ban shim yaga jingbam jogi kon bat ban bread yaka shakik so ngamtip lada don ne magini gisni Kibriu ki balaban ngej Blei hadu kat kani kibriu. Fitim neam ngani tu ifi Jisu nda habagala mani dem. Jisu Jubab uang ini gikten. Mjubit ban shim yaga jingbam jongki kuan. Ngakwa finda yo bahay kita gikten. Uang Jisu kalong ka basang ban shim yaga jingbam jongki kuan. Kabangalapan kre yaka bat banganay ay shakik so. Karega ktien ga ba khor hadu kata Andrei nga aingo yo Blei ba kani karega jing hikai ga ba crowing Balei Pynslem fitim neam upenan kami ni ga ktien wang mjubit ban shim ga jing bam junkie kon kabamut ya ga jing pen kia kabau Jisu wana do bleng jing ni ga pertai ban pen kia iga jing pang jongka ukwa shuwai ya ga brio mdai tang bakan shumani ndai bakan da dai ka kon jong Blei namari ga jingker khu ya ga Jubab hi u Jisu kwa ban Jubab iki kon ban dai na ga dau ka jinglong kum ki kon jong Blei ga ba korna tama ga Bible ngalapan ifi menena Matthews no manyo nang tubo Jisu ang khat ka benyawang wat pan bin sa ai tip wat bin sa chamti sa ple lebih puli ang way kupa ban people ada khunu pan kupu ado mau way kupa ban people ada khunu pan do khabu ado sen wang mjudan wala da mafigi ba baman pinang man ai jing ai ba gi khon kanu tamu kupa ba benang kupa ba benang ka bamot yo Blei ngi haban khat kupa pimla pin khat kupa la da piklem da dei kupa dei tang gi khon try yo ben khat kupa bat ngadi tu ipi wang kan no tamu kupa ba benang un ai ki ba ha kita gi pa no bat ya ka ni gabriel mdai bu kren khor ukren ni ga nongrem shabar na ga jing penem kani ri ktien ga ba kham e shabar na ga jing penem shabar na ga jing penem ko jo Jesus Christ ngi ki brio ngem ya per na gi mrat shabar na ga jing penem lada ngiklem yo yaga jinglong kum ki khon jo Blei lada u Jisu umpat map yangi lada ngimpat dai ki khon jo Blei shabar nang tang ngim ya per na gimrat nga kala ban khor ke ga bau Jisu kren kala ban ke ne ga bang kren fin rai kat kum ke ne ga Bible ke dai be tek kum ta bau Jisu yap aga ding fna fitebu Jisu wal na ga benang sene ga pertai u yap aga ding fna mdei tang bu un pun poi benang yangi wan wat yangi bangin kelalong ki khon jo Blei baladangi kelaka bamut ladangi wan ban mani ungi IT la jong jingem la kha senengi ngini along ki khon jo Blei ngasai ong berabor kan mau Jisu khlam wan na benang jeni ga pertai ban penlong niam yangi ukhlam wan na benang jeni ga pertai ban penlong yangi tangki Kristan malu mala
Kibala syukhat. Uwan na penang syagani ke pertai. Ukwa ban yap aga ding fna. Bada ke jing yap jang o ke snam jo ke jao. Baki briu ke banget ke jing yap bada ke jing mi pat jang o. Ki yo along ki khon jang Blei. But uwan ban wat ke family. Uwan wat ke long yeng long sam. But ukwa ke jing long khon. But day na ke dao. Habau dile Pynslem ke jing Jowai. Pet ba ke baning kong wat ke jing mane. Ke ba ar ukwa ke briu ke snau to. Bakim shu yo ige jinger khu limda ki de day ki khon jang Blei. Nakataga daw ni pipuli ni ukran ngaktian ka khorwang mbet ban shemi ke jingbam jang ki khon ban bread ige so. Ngala na ngawan ra jingbam na yo. Ban abang ala tiet ikada ga donot ka bang sngo iet ki khon na yeng abang awan na yo. Habang awan jingwan le sin na jingai. Ngalawan ra ige jingbam ka barem ban wan ra na kamta lagi jang ki khon try. But ngani tu pinda nga poy yang nga yo iuk so nga brand no chikik so nga de briu busneo kare ge insult lele ge jongi khon mjuda no bale kumta baru jisu ang mjubet ban sheme ge jing bam ki khon ban brand ge so but de ne ge daw ge ni ge kentai ge sngo tho ne nga ai ngo yo Blei ba ge ni ge kentai ge ong ni ge tien kala ye thu gong ko ken rat nga sngo nat ba ong ko try fi ha ga Bible Kinugi priu ki baong kukenrat master lani Lord try kabamut kita ki priu ki lada wan shisha ya kaban penlong yo jisu try jong ke jing em jongki what you caught can rat matagadaw Bible so ang ombaro ibaong nga try what you caught can rat lada piklem degi khon what you caught kani ke kentay yang ni ka daong yo shisha ku try kabamut try ngala khat try me melade try jonga but minta ngade ge khun ge jame kong igni ge tien kong ku try shisha wat ki sau gi abam na gi balwet ki bahap na ga mi ki kan rat chunky try lada mem airu and re wat ki sau gi bam na ga balwet ka bahap na ga mi ki kan rat chunka ngan pen ifi go we go point re shwaman poishata Piyo ibo jisu ndagladep ong ini kitien u jisu ye to la angka ko kuntei ka ba kraw ka jinge jongpa to kan long ye pa kumba paman ka kun jongka te ka lakia nadu te ka por wala mot bo jisu pen kordet ini gabriel kuran ban ini gabriel u kwa banikai bagadon kam ban nge bagadon kam ban nang ban mani ban sngo to bagadei ka kun ka jong Blei uang ke jinget jong fa kabamot ki priu ki bala nget hang ni gamot kila nget yo jisu bau de try nong penem jongka but menta kala de ke khon man ta daw ka ba kraw ke jinget jongka kala yo pdiang ye ke jubab ba ke khon jongka ke khia kana mi nang ne kala change mdei tang ba ka de yo pi ke ta ka de ke jubab ka bang kwa nang fi haba Pynslem ukwa ba ke ne ke priu mdei tang ba kan ju yo ye ke jing pen khia are ke yo sendan ne ke jing penem kana mi nang ne ke ne ke priu kala klalot ke jing em jongka ka de tip bau jisu de khon jong Blei kala khot ken rat kala khot try yo bat ke de tip bau om bit ban shimi ke jing bam ji khon ba ban bread eg so but de ne ke daw ke ne ke para bang ke krene ke ne ke tien ke jong Blei na kwa fin shashkor ba ya ke ne ke point ke point ke bedon kam ngala krene fi ke ne ke tai fi tip Blei Pynslem ke jing Jowai jong ne ke tai kani ke point ke ba khat do e ka bang sngotonat bangan pen I na ke ne ke tai singapa Balei Pynslem ke Jubab ukwa ke ne ke tai ba kan yo I ya ka we ke jinglong fi na ke ne ke tai pi yo we ke jing ikai ba ke ta ke jing ikai ke dai ba ngan bu de ke tien ke ba sngotonat ke tien English never give up what you sangeno haba fi wan show Jesus Christ what on keno yanga Jubab katula biang ngalawan nadu nang tay na kanan ngalawan yad sini sesidan ngalawan hang ni habau don ngala kren rei Jubab ngala paduai ki senran rei ukren penban yanga bangam dai ka khon Israel ngala la mane yu rei penyerengkat penban yanga bar kimrat bat ngani tu pi banda dai ki we let no rei ken mau Blei hang ni lek nang Pynslem ni ke jing Jowai namar uyo I yakane ke jing don kam balada fi wan shu bot ke jing long ne ke kentai bagata kadai ka klem sange no ka klem give up da ke tien English
Would you sharam habapi wan show try? Would you polite no ike jinget jong pia habapi duai? Would you sange no badi pan no try? What you sange ban money try? What let young hagi jing jasau dong ngakwapi ni to you ubo de Jesus Christ? What let young hagi aka bapi yo ne bapi myo? What young angta kin mau yo Jesus mde ka yo mde ka pam yo? Ito yo kumutry. Pdiang yo kumunang panem. Ngat bude Blei jong pi. But nang yung ganiga way gan nang rima bapi wan show Blei. What ladaw Blei Pynslem ga jing duai. What ju sange no ban yai duai ba ban yai ngai. Kata kaniga nang rim ga bakraw palat na kaniga nang rim. Nga ju singotan nat ini ga jing ja. Naman na kaniga brio. Ngiyo ya ganiga way ga jing long. But kata kaday kakhlem sange no ban yai duai kakhlem pet kakhlem wat daw hagini gi sngi gi brio tang nai we daw beret phim wan je sang sho tang nai we daw beret phim tre sho ban let jing sang tang nai we daw beret phim tre sho ban duai tang i we daw beret phim la sho iga ban shakri yo Blei tang na ma pia kan du jing e ka ba e aga yeng jong fi phim la sho phin money try tang na ma we daw beret phim la sho iga ba phin nget yo try nga khwa kan ong fi don buon ba ki ba Blei la kwa ban le e ha ba Blei Pynslem ga jing duai u kwa iga ni jinget ka bam sange no ban yanget yo try hadu bakinda yo iga Jubab namar habau Pynslem hapo jong tu period jong jing Pynslem ukwa ban hika yingi gini nongrem baka baningkong e ngidei ban nang ban itu yo bude Blei ba bangi de ban nang ban mani yo ngai ngo Blei bang nget fi yo jing shai men da gisngi baling baga ni jing kren jong ka lang jing men toy fi haga jing shisha da fi pulin ni Bible fi ni i ki ba bon ki brio ki ba yo Jubab ki de ki brio ki ba phimla ban mudur ki de ki brio ki bam dai sta ki kon Israel na ka dang sa ong fi mine what ki ba dai ki brio ki jong Blei ki klem yo Jubab kum ki we don shibon what haga jing shakri jong ngai i don ki brio ki ba mda tip e yo Blei re ki ba sngo thu ban nget yo Blei ga do not bara ki ta ki brio ki yo i Jubab but lalaw Blei Pynslem ga Jubab nga kwa fi ni i kani ga jing hikai ga bakraw ga mga hikai fi ladaw Pynslem wat let kirki wat let mut ban shim no dagi rai ga bakla nga kwa fini yayang bat ki brio jong Blei nga kwa fini ay money you try nga kwa wat ladaw kren ga ktien ga ba e nga kwa fin wan hajan jong try ban duai ben yasai ba ben yayang namar ki brio ga ba yai duai bat ki bam sange no klem ardatien kinyo yaga Jubab haga jing im jonki Balei Blei Pynslem namaru kwa igani ba fin itu yo Blei bude Blei ba fin dup nang ban money ba yo try ba fin sngo thu ba Blei kwa ifi yaga jinget ka ba shishana ga donon ba fin pdiang yo Jesus ba fin nget yo ubu de kon jo Blei ba fin yo try ko munang panim ba fin yo ru ga Jubab aga jingem ba ka way ga jingi kai nang ni ga dai banginom give up laning inom sange no habangi nget yo try kata ga baning kong kabangan peni kendiat ngadang yo por ga ni por ko makatu ne minute nga kwa ga ni klep mat mangan peni sa way brio na ga Bible kadan ko ga nongrim Balei Pynslem ga Jubab kadaw ga ni tong ni puli bat nga na Lucas kalanong ko ba nyaw singap ngan puli ga gospel ga jong Lucas kalanong ko ba nyaw ngai i ga brio ga yo ga Jubab ki bam day setia ki kon Israel kata ga ba ngayo i wat adu menta teng wat ki balet jing sang ngim da yo Jubab shu Balei namar ngi klem nang ini gelenti dei pen ban lagi nong way pen ban degi brio bam tip yo bha yo Blei haba ki sngo tho i nong rem jo Blei ki wan shu Blei baru Blei Jubab yang tanga kwang anong fi Blei de Jubab i jing duai kat kum ki nong rem gi jong ngan puli fi na ga gospel ga jong Lucas kalanang ko ba nyaw na ga khat ga baning kong terter ka ong gini gikten nda ulala pendap i jing ong jong ubaro aga ba yo sngo to pat ba ularong sipo Capernaum donu shakri jong way rangba shispa uba ie ubala pangat mir ga jingyam haba ula yo sngo sipangu jisu ula pa u igi temen besan gi jiu uda kerpadi uban wan pen emu tau shakri jong u kiti aba gila poya janu jisu gila kerpadi u gidi ong ulang uba day ba menle egane naba u ie igi kenja jingi utai mu u igi sinagog ingi u jisu ula leit lamar kita aba jinga shu na kata yeng urang ba shispa ula pa khat igi lok shu u ba ula angku kenran wat pen shitomi la di na ba ngamlong uba day ba men wan ronga pa ka yeng jonga limne ngam sngo la di uba pet ban wan na me andai shu ong na ka ktien ta ansa pen kia
syakri jonga naba ngaru ngalong ubriu ubala bu apa ka hukum ubedan ki sipaya po jonga tenga ong hau ni khilet dia ulet ha wai par ali uruwan baro syakri jonga le ikani urule dia bau jisu la yo sngo ni ki ke ula sngo pla bat haba ula pai ula ong pai ba ubabu yu nga ong pi ngam shim sham kat kani ki jinga wat ha Israel ru dia haba kita ki bala let pai kila let shakta ka yeng kila sham to syakri Baula kot bahapat via kini ki artali ki jingja fiu I babaro kini kimdai setia kibriu ki basyakri yu Blei kum ki jiu laban ono kimdai ki jiu mdai Israel pipulia kini ke Bible ka ong kumni ndah bau Jisu urung sya ke Shillong ke Pernam uwai urang ba shispa ubadanu syakri ni orang ba sispa kamun udai ubala thung de sarkar room bau nyo como officer ba he ubadana po jong sispa ki staff la ni ki nong trai bri ubadan kerdan bri ubadan buram udan ke jinglang ba bah namar haba syakri jong udan atmir jong ke jingyap shubret no yu ukum to hare udan jingkit kle banwat i ke jingyarap ban pen kiayo But habau tip bau Jisu unsawan rong siya Kapernaum. Upa ye kitamen besan jaga jiu. Kabamot kibri kibakhamdan buram. Ban let siya Jisu. Ban kerpat yo Jisu ba unwan ban penkia yo syakri jong. Ngasngaw tenat ye gani. Bangan hikaya fi. Balei pimyo ye Jubab ye jingam. Kadan gani kawai ganong rim kabagakwa mentagas ngi bangan ong. Hadu mentagas ni Shibon ba kibriu ki feel ya gane bat ni pa ya jaka ka bangi klumar habangim sngaw tho ya gane nongrem ngala hikai ga nong kanan mentangan hikai na uni briu pipuli na Bible kong ya gane kiten snap ha uni urang ba shispa ka kiten ka jong Blei kong ula pa khot ya ki rang ba ki badan buram bale khot yu Jisu ba unwan ndah bau Jisu apreng jong upai ba urai banwan usimpor banwan wala da umut ban let no se yeng jong u kongo Jisu ban let namar ke jiu ki penbor u ki ong udayu ba shat snaye ke sinagog jongi udayu ba iet ye ke jat benriu jiu na ke takadaw wan fidene takadaw dan ke nongrim na ke Bible ko ong bala da fi Jowai na kabentagi Israel adu mentagi sini Blei un kerku ifi u Abraham udan ke jutang wang ini kitien u Blei ukuran ba u Abraham akal nong ka ar kitab Genesis wang ununu bale baha unu ba kerku ye ni ke jai bereu Blei un kerku kata ke jutang ka Blei wete ba u Abraham ba ni ke treka madu ni ke por kadang treka madu mentaro la da fi le baha ke jiu la da fi Jowai na mta jonki fini da fi Jowai ke jingsuk jong ke Jerusalem kan don ke blessing ke jong Blei ke jing im jong fi But uniu brio ule bahai ke jiu. Ngam tip lau tip ne em ke jutang rei ule bahai ke jiu. But ndah begini temen besan ke jiu ke le khat u Jisu one back. Ununu brio ubadana ke nongrim jo Blei one back. Namar u Blei udan gini ke nongrim bagi nungi brio kiba ye yat lang bagi jutang ke jo Blei. U Blei ke ta unum yat lai. Namar u Blei jo ke jutang. Nasi ke jiliu ke ta kendiat. Nama Blei udan ke jutang baru Abraham. Ngana ong biang sesisian, uang yu Abraham, kanu ke jait benriu, kaba tim ya me, ya kata ke jait benriu ngan tim. Ada kanu ke jait benriu ke balik bahaya me, ya kata ke jait benriu ngan kerku ya ka. But hadu mentang sengi kani ke jutang, kadang kadang terekam, but hagini ke por, kadang terekam, bahabau niu briu ule bahaya ke jiu, udana ke jaka ke bau syakri jong udana temia jong ke jingyap, habau pakat yu Jisu ang, jangan let, udah kok ngoban let, balai ulet. Namar udai Blei ubatip ya gani ke jutang bau niu briu ule bahai ke jait benriu jiu but ndah ba wan nganu benang ke simpor bau ya ke kejat ki pat ba ki bun simpor but pipuli ke Bible na ke Pynslem uniu urang ba sispa usang yang kadan ke wai ke jing shai ho kawan ke jing shai ho Bat kita ke jing shai ngam tip la kawan no Blei la kawan nang no are no bri udan ke jing sngaw tho
Ukhat biang sedaki waipat ki rang ba ki badan buram ulai papen sange no yo Jisu. Uang kilit ong yo Jisu ang naida wan shadu yeng jong nga. Ngakwa yung taba pinsay. Naida wan shadu yeng jong nga. Naida pinsita manuan. Namar ngaru nga dayo briu badan po ka bor jong ka himarum. Habang adan ki syakriya po jong nga ong yo way let uhaban let yo A1 unaban wan. Nga ong yang syong kat ka mga ong mga nga doon ka bor ka mga yo na kahimarum baka ktin jong kaday ka ba doon bor meru meday khon jong blay mawan na do peneng siyang ni ka pertay medon bor ka ktin jong ka doon bor lada men su ong nang to da ka ktin ong long kia nga hang ni ngan ngai bet ya ka ktin jong me usikri jong ong kia fi ka ta ka day ka bangi feel ado man ta ka sngi Sibon bangi nginget yo Jesus sibon bangi let paduai nan gibriu gi berakwa bangin da bukti sendan lada klem da bukti klem da yo umpnyang klem da yo ka klem da yo ki jan klem da yo ki tiar ngayo i kata ka de balapen bakla gini isngi badai na kata ka daw la Pynslem mi jing Jowai bagi beri kita siu pisai ki jan kita siu pisai ki umpnyang kita siu pisai ki tiar gitar kuangan ong fi hang ni urang ba spa uang yu Jisu nadawan siyeng janga ngatip ba medan ke ikhtiar ha ke ktien ke ba mekran balada me su ong ma menang tul da ka ktien jang me ngan ngat ke ktien jang me usikri janga un kia ngasngot nat yu Jisu pakhat ulet Nafi pensange un sange. Bat nafi ongi ay un kongo. Balei. Namaru Jisu usngo bangi gane. Kabaningkong udan ke jutang ule ega ba udan ke jutang ke jong Abraham. Bat kabaar uniu briu unget ye ke ktien ke jong Blei kam krau bani gi wepat. Pi hagi ni gisni. Ngani ay kiran ni gane bat ngani ay kiran ne ka. Bagi brio ni gisniki ngat yagi brio ki brio ni gisniki ngat palat yagi umpnyang yagi igi tiar gitar ki brio ni gisniki ngat palat yagi tagi prophecy yagi tagi jingi to pau but ki brio ni gisniki la be kita ndan wairu uba ong try ngal ngat yagi ktien jong me kuma me kran na gani ktien ke jome yagi tagi ktien ngat hadu mentagi brio ki klem ngat yagi ni ke Bible what ki besakri Blei Nakran kam gani managasi. Check bahanga set kran berbora pipai ke jingkran janga baro kambon hinga yele igaban kran ke taban defensive. Bafin singo to bangidan ke jingkit kli igani ke tien ke jong Blei. Pet bahaba yo setan utu no ke tien ke jong Blei na ke yeng jong fi. De dreams, de vision, de tiar, de gitar, de umpnyang, de jing ngakwa nganong fi. What lada kita kita na ke Bible what yang tang ha kita ngadi ke tien ke jong Blei. Puli gini ke Bible ngat juga ega bau Blei Quran gini ke Bible finu ega taka dega jingat kaba tikna kaba pimdan kam pisa pimdan kam ruem fidon kam tangga jingat ega ketien ke jong Blei ban uni orang ba sispa ngas ngotenat bau ong yo Jisu kutrai nada wan chidu yeng jonga ngarung am tadon kam mangan mi shabar ngasu ai hukum yo we shukri haban lai ke ketien jonga ka don bor meme wana du benang ke ketien jonga ka don bor ke jingpang kanom la yame haba me ong long kia kan ke jingpang kan haban kia haba me be ke bor jingdom ke jingpang kan haban pet but dai na ke daw u Jisu ngas ngotonat bau sange ngakwa finio itu ke ketien usange but nda haba usange ngas ngotonat ke Bible ko haba Jisu la yo ngau gini ki ulas ngau pela fi u Jisu ngakwa Pynslem ba Jisu do Blei fi puli ge translation ka ong he was marveled ulas ngau lengo dan ge translation ge ba ong u Jisu ula kendet ngan ong manganak ni 4 judan bapen kendit yo Blei mano tang no brio hadu menta gesngi Blei ulalong normal mdan kamdan chukai ke bapen long ka bapen ki yo Blei de jing shakri Blei nama ki bobon gi brio ki kenria nagani ge jing hikai femio i hangne nagani ge jing ja fio i ne am hagani ge tin ge jong Blei bau no brio mdai tang bau pen kendit ye gitu ki brio ki bau pakhat
Sipang pakot sipang papan sange. Iko mau lek bakla ndai unu brio udan ke jinglong. Kaba udan ke jutang ke jong Abraham. Bad kaba ar unu brio. Sngap ha unu brio udan ke jing sngot ho. Yakin nongrem ki besisha na ketin ke jong Blei. Nga duai mendag sngi bagani ke bang kren. Balei bau Blei Pynslem ke jing duai jong fi. Kadau ke de ba piklem sngot ho yakani ke weipat ke nongrem. Bad kata ke de ban nget sisur sidur. Ya kektien ke jong Blei ke bau Jisu kren. Puli bat yai puli ngini kektien ke jong Blei nget ke bau Blei kren nang ni. Fio sngau yang aro bang kren nang ni. Nga kren ke kektien ke jong Blei nget nang duai menag sngi. Ngan kren ke kektien jong ke jinget nang ni ke Bible kan jaga jing pun kia aga mat jong fi. Lada pingat wat mentag sngiru. Namaru Blei udai uba sngau tenat ke brio ke banget ke kektien ke jong Blei. Fitip manu balaban pun kendet Blei. Dai tahu ni uai. Piru pilaban pen kendet yo Blei. Lada finut ban nget kumni. Banum da up ban le yo kita ki ai. Harai babinong try nga nget bet yo ketien ke jame. Check ba gani hagni gisngi ngada krani gani. Da pet ba. Tonginum pen baklai ke brio. Tonginum patli ke brio. Tongin ai ke ketien ke jong Blei yo wei pu wei. Nginum ai ke ketien jengi. Nginum ai ke tiar getar. Tongin ai ke ketien ke jong Blei. Bat fi puli nang ni. Sengap hangan pen ie fi gani. Ndah bau Jisu la yo sngau ini ke la sngau pela. Bat abu la pai lo ang to pai ba mudur wang yo pai ba wang. Ngam sham kat kane ke jingat. What hakari Israel barok away mdan wairu ubadan ke jingat. Kat uni ubriu balong unong way na ke Jew. Upam day satya ubriu badai Jew. But day na kita kadaw meneru kisenran ki lingo ya ke jinga jong kanong kanan hang niru kala balong ke jing sngo ram jong kisenran ba uang omne Jisu kisenran barok ki Jew but barok ki pai ba ki bobot kambon ki Jew ba uang ini kitien mdan wairu ha Israel ubadan jingat kat ke jong ni orang ba sispa but u Jisu u klemlet cheyeng jong u syukuran de kitien. But fi puli naga Bible haba gitai gi bala pak gila leit pai pat cheyeng gila shamyu shakri bau la kot bahan naga jingpang hadu mentag sngi bon ki bru ki klam yo khia bashi alap met agi tagi dreams tagi vision agi tagi agi tagi tiara agi tagi pnyang agi tagi jan agi tagi bon ba ki bru ki dan hasun shu lap met sa dan bayap bru but ngakwa ganong fi mentag sngi tangini yang ka nongrem jong ka ktien ka jong Blei. Bada lei rung inum ken ria nang ni. Kabaning kongan pen ibiang Balei Blei Pynslem ke jing Jowai. Kabaning kong tamu Blei kwa ya ga donut ka mani ba pinda itu yo Blei budu Blei. Bad ba pinda tip ban mani u wana ka por ka bamdan jingkermen. Bad ka babut nang ta ba pinda sngoto ba pinda ki kon jong Blei. Bad ba pinda ka jingat ka ba pinum sanget no. Ban yainget hadu ba Blei unde Jubab. Banum give up banum sanget no. Bat kababot nang ni ka mga hikay. Balei Blei klem Jubab lani Pynslem ke jing Jubab. Ukwa ifi bapin nang ban nget ya kektien ke jong Blei. Nganget ini ke jing hikay kan irap ifi. Baladada na preng jong fi mentagis ni. Fido na preng ke jing Lesi fido na ke jaka ka ba pim dan lat. Lesi ke jing pang ka ba jur ke tray ke yeng ke sem ke jong fi. Pim i dan lat. Ngakwa babintip ini ke way. Njubet ban shimi ke jing baham jong ikon. Man bread ika shigimran. Ngatwai me dagi sngi bo Blei unom shim no ika jing baham. Handai un ai shafi balar fi wan cho Blei kum ki kon ke jong Blei. Kaba ar balar fi dona ke jaka kaba kat no kum ki kon jong Blei. Balai fi mong try me dagi sngi ngan yai nget bat ngan yai nget. Ngan money me ngan da money hadu banganda itu me me de Blei. Le kum le ka mary hap denge jaka ka bakam tip shu kum non le handai ka money try ban ga kwa ba finom give up ba banom sang ya no ban yai nget yo no try namaru Blei unum pa tlifi la da fi yai nget adu go bakot ngan duai gani go por bat ngan kren ni ktin ji go jinga le si dona preng jong fi gani go por bidon go jingpang ngan kren nang ni kan wan ga kamba le si bidon preng go problem jong go jing jong ga ban kia ke jing mot je berkat ke men semaman ke ktai fi nget ini ke ktien ke jong Blei me lagi sngi shibet ke met penio atia so
Dan apa yang jong fia gini ke por vidana ke jaka ke pim sngau tau balai try mem jubab ke jing duai nganget kini ke jing ikai gani rau nadu menta ke singi tengin pai show Blei tengin ni duai bat nga gini ke por kat bangarang duai nang ni ke dan ke jing Pynslem fitip habang duai habang keren ke dan ke bor jong Blei bat habang keren ken mau ngada pentrai kam ke jingai bagi song afi bapin pentrai kam lara pi singo tu bidan jingpang balai pimbo ike ketigi japi hagatu ke jaka ke bopang ai u Blei unle kamba menta ke singi namar pila singo tu ike ni nongre manong tryingan mani be jame mere u Blei janga nganom sangat mani anget bat menta ke singi komuni orang ba sispa try ngam da don kamba ke brigu na bokti ngan nget ike ni ke ketin ke bangayo singo menta ke singi finu ikan wan ke kamba ake ni ke por tang ini tuai bat fi ake ni ke por le ike bo Blei kuran fi ake ni ke por duai lang bat nga ake ni ke por try nga yang nang ni Blei na kamenta gini ke brio ke be yo sngo ini ke ketien ke jame ngayo iken try ba Blei be it ke dan ke por ba me Pynslem ke jing duai ba Blei wala da me Pynslem wala da dan ke por ke ba ikumba dan lat shu ke Jubab henry try Blei me wat yang i bangi de banang ban mane ba bangi nang ke try ban nget ye me ba melang Blei jangi melang try jangi try ba us em jangi em try hikai yang i baro bangi nang ban mane but hikai ru bangi na wan shame kum ki khon try ki bala mat ke jing Karsin, but dia ke jing penem ke balang bau Jesus Christ. Try nge duai ke ni ke pora Blei. Pelong banginum sangano. Ndrai panyai nget ye me hadu ke minute ke bekat do ken try. But a Blei be it now ni orang ba sispa. Nge yang na ke nong rem ken try. Ko mama ulang nget balada men ong tang de ke ketien kan ja. Ngaru mentai ke singi nget ye ni ke ketien. Ko mama ong pa ha ke gospel ke jom Marcus. Kala nong ke bekat way try. Ha ke de khat ke ba arfo lai. Try ma ong shisha balarengin angin ulum long melarat no seduriau ladengim arti na ke donon kan long kai kai ru ke bangi ong try nge yang nang ni ngakran ni ke jingpang ha ke mat jong no mentai ke singi try ke to ke depression ke to ke jing klumar ke jing mujib berkhan ke to ke ban kia ke jing mat jong ki ke ba pendu tia do dem ha ke ni ke por da ke gertang ke to jisu ha ke nong rem jo ke tien ke jame ngakran ni ke jing pelat mentai ke singi kan wan ke por jong ke jing Pynslem ken light load men lagi singi ban ganyo iga kamba dan peng junkie try give lagi jingpang ge beper haga met ge junkie try ge jingpang shadam keto ge jingpang ge khmat keto ge jingpang haga met ge jingpang try what ge jingpang ka ba ngap bet nang ni ke keteng ge dau jisu bat nga ong try de ke ketien ge jame ken long kia men lagi singi haba ki nget bat kan jaga kamba nama malong Blei uba kenti wila ke ketien hali hakli ge keteng baro ngat wai men lagi singi penan buram ini ke ketien gen try ke baki nget ge ge pora Blei ai ken yang ge ge ketien ge try Blei na do men lagi singi ngada bag no ka ba bantu no ge ketien ge jame ge dot no jang ge brio ai ken yo ini ge ketien men lagi singi try a Blei janga ngat wai ko pa ge ni ke por ge bangadang duai la de dana ge jaka ge ba pat ba praga yeng ge ba klumar la de dan ke addiction ge jing te mrau ge try ha ge di ge bam nge kran ge bor jang ge ketien ge jame ai ken wan ge jing pelat men ge singi ha ge jing em ge yeng ge sam ha ge jing em ge jong ki ngada nget ken try kat bangadang duai ni ge dan ge jing Pynslem pendap iki dau men se me khoi Pynslem iki ken try pelat lut ye ge jing ge khu ge jame nginom sanget no ba dia duai nginom sanget ken try ba ni nget jame wat ap deng ge jaka ka bangim tip shu kum nongin le wat ge jaka ka bangila klumar ken try hene ha bangi wan shme Blei ngite melang Blei jingi ngite mela yap mela mipan ngite ba me Jesus Christ try bar unong sinshar unong bishar jang ge pertai berokawai try ha bangin yang a Blei be it ni mani me try mana ge ge por ngara lagi kitigin try shme Blei ngam mani me try ngate ba me Jubab ige jing duai jong ni ge brio me yo iko pai ge bakum ge meri me yo ige brio ge bakum ge nong kanan me yo ige brio ge bakum ni rang ba shispa ku try me ge singi Blei me yo iba baro ki ni wala ge du jing german hare me pai ki ring kat ge Jubab menta ge singi ngani yo ige Jubab ha ge jing im jongki try me ai dot shme ge buram ge jing over ge jing ro try me yo lot ige jing penan buram na ge jing im ge jongki hake keteng ke jong Jisu bena Nasret ni duai. Amen. Ngada kwa ifi ba fin beteng bat gini ke jing Pynslem. Nget ye gini ke jing duai. Fini isya ne ke Jubab. Balado Blei ule kamba ifi balai film phone nani top of the comments. O Blei ule kamba
ngan yo kenang mangan yo ban ai ngu yo try na marhabang ngakran ni ketian ngada nget da kedok not baro bau bleng pendabeka ku Blei shibon fisngap subscribe itu ke channel but shigen tien ngadan ban penpena shifi ya gejing penpena ka badon kam bat ngakwa ba pin shashkor gani gejing penpena ngan umpat penkut ngan penbenai gani kata kadai ko mafitem ngi syaidan gitu ka Grace Worship Counseling Center hang tay mau khar ka bang asyat play how nu snam ngasyat penlong how nu snam arajar arpo hagas ngi Monday hagas ngi Wednesday han rai nadu nu snam ngan play nadu ni ke Southrick jong February arajar arpo way nadu ko por kharwe beje du ko por san beje man la kata yo tang sisen sisngi kata kadai hagas ngi Balei la ni gas ngi Thursday nadu kharwe beje du san beje but day na kata daw nga kwa bangan ong ifi ngap ha ya thu shiki wairu kitu gi bakwa ban wan jeni ke counseling center fila ban wan kendo yang hang tai ha pog mau khara po persha jong tu ka office jong mau phor but nga kwa fin kiu shi ke building ga ba shi jrong tam shi du shi shi ke mala ga ba shi lor tam but hang tu fila pin kendo yang man la ga Thursday ha ga por we beje hadu san beje jan met to Blei ko khu ifi ko Blei shibon Hallelujah ngi singo yo try lang ba ka ktin jang u long ba ushikri jang u bu ukran jika jing im jangi nganget baro video jingker khu la si shimet lan la si fi pait lang ba baro ba kiging ba kibah sem jang fi nganget fi baro video jingker khu lang ba ka ktin ga jang u Blei tiga ko banong ba malaga sondi gidan ga ktin ga jang u Blei lang ba gani ga channel nganget ba fin yai pait shu nganget u Blei ungkur khu ye fi lang ba ni ga ktin jang u ku Blei shibon amen.